Ni. Apa surprise? Tempat kamu itu lah singkang tas ni. Wah. Tadi kau ayam sok plum. Bat miah ong, bisa ong. Balak khai miah por sok plum. Tadi sekau tu miah. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Khasi Students Union East Jingdawa Hills District Union ringkat bat ki nongsong shnong ka shnong daistong ha ka khatsan tarek ujamang arjar phunrio kila IT da ka jingtho sha ka senior environmental engineer ka kong dis emle ban persha ya ka public hearing lani ka jingpensngo pajba na ka benta ka jingterwa ban ti Mawshun ha ulum serman da ka Shree Cement Private Limited ka bansalong ha ka arpho tarek ujamang arjar phunrio. Ha kejekaran bat kilat patai kubor. U General Secretary uba KS Suchang. U laong bagi terai jaka bat ki pajba nongsong shnong. Kila IT da ka jingtho show Deputy Commissioner ka East Jingdawa Hills District ban Pynsangeh shwa ya ka public hearing sya ka Meghalaya State Pollution Control Board. Hanrei hadu menta kam syam la Sngap satya. Nakaliang jingi kum ka KSU East Jingdawa Hills Unit. Rangkat bat kini ke Traisnong jong ka senong rim ilaga nokle ngiwan tanggawe ka jingmut ka jingre bat tu ka jing pemena jong ka bot pan pelong ya ka jing pusyong pai ba mo ka artrik mentau benai me ban yo krong yo Mawshun ma ka jaka ka bahaya hadu arspa khat nyo hektare te ka jingre bat tu ngathrai pikan mau bakani company Shree Cement nadu ko tu ka hearing ka banengkong ka jingpan jingbit jongki ban pelong ya ketuka ban setup ya ka plan jongki hang te hapo snong destong ilka nong kle nadu ko kusingi kalami ke jingkerong karam ke basrai mar ke don arliang kawe kaliang hang tu ka kasan bat kawe kaliang pat ki persya nadu ko kusingi yo i baka kani ka jingwan ban bu kani ka plan hang te hapo snong destong kami ke jing huri orang ngathrai pikenau don tang cispa karsangut ki berujung ke tulis nong ki bayo ban room stu sepok ka pandal ke jaga pelong public hearing bagi spangut pada ki trash nong kim yo ban room yang tu yo i ka tu ka jinglong arsap ka jinglong khongpong ka hearing ni tip ba ka jingle klong kambide su ka ai te ka jingre bat ka banguan mentar ni kendu biang yo member secretary jong ka board umdon hanring kendu Usai resip ko pintu. Tengiwan hagane por pate ra kajing yemir jimut baik ni trash nong kajing de bar ketu kajing berbena jong ka kene buat pan pelong biang ke hering ban yo klong to Mawshun aspa khat nyau hektare to. Te na kaliang jong ki trash nong. Kila bu ru ya kajing tho chodu saudisi kila bu ban dawa ban pendam semua ya ketu ka jing thumut ban pelong ke hering mentau mai apa artrek tengi i bahadu mentah kena kabut kam syam Sngap ya kata kajing ut jongki kajing dawa jong Traisnong ban pendam soal tu ka hering nomor keempat ya baik tu Traisnong itu kita raja ka kibon to Mawshun te hatu kami ka jingle don por haba kita raja ka keempat sya ya tu ka company ban klong to Mawshun ban pelong ke hering te boleh pat ka sarkar kampung sengek soal kum kajing dawa jong Traisnong kene kami ka jingle don por la dia ban khot don ni kena ka bot mbai su ka bot jong ka state government ka bot jong ni kisman pan yo ngadu kata ma ka don kata jing cha silang ka jing penken ai ta ka we pat ngitip kar ku jing thu jong trash nong shen kin sa pan pau kin sa kran yo ka jing tip jong ni ba ka tu ka jaka ka ba ki klong yo Mawshun hang tu ka yajan bar ka tu ka wa liten ngitip kar ku jing thu jong ki ba ka wa liten ka ka wa ka ba khoi clear ka bodon ni ka Ibrug sutunat ban tong do nang to. Andre ngitip saya bahang ne ka Meghalaya Pollution Control Board lembaga state government kila pun kenyu ya kata ka environment pak assessment arjan ro. Mar ngitip ba hagajing sa don la dia bandong siklum tar ka jinjingai na ki wa. Kanang ba itu ki jaklia ki jabo ki bami na ka
ke mining kan tut chak tu tua ta keju ke poro nyim yo hi ti ke sarkar ko ong ba ka ka baralan ne ka jaka bomdan te bang ikli na kita snong ni la yang tu yo i baki deng ki se kidon ki klau ki tap ki barban kidon ki do nang ta ki kimrat te kumu pat kan ka state government lama kan ka pollution board ki be pan pelong ki ring haruk kata ka ji thok song ki te kan ke bamla ban priang ni ne kliang jong ke isu ni param jore kan ka jingle bam dei jong ka sarkar lang ba kan ka nap Meghalaya State Pollution Control Board abang ni kenduk ne ni ong ba kumu phiat be ban pelong kan phiat be sia ban pelong kan ke ring ha arti yong te na kliang jing la tip na marba ka shong bisi ni ting yong bisi udah tang song nor re sarman bam ni ka hering te ka notification hi ba ka mi nang ni na po pollution board ti phla ban bil ka board bat bisi phla ban persen cuma kan hering kat bagi ni ki try song pat ke be ka tu jing di sedang tu te yong ngap ngam tip ai te ka shong bisi yong be kun ka te na kliang jing kun ka ke su habang wanang ni daga man sem ka jing sukya na mang i ba don kong ru ka jing mi ka uri orang tu pat hado man taru ki try song ki try jaka ki bodon yo Mawshun kemut kisale jubor kisale thambor krem be pembe chwa te kane ka naklan jungi ka ke su nim la ban peng te ni sepe ka apa pe ni na ban imi la kunu ni na ban pe ni hai kam mar ban Sngap te kam long ta perti yang ngalo bian si perngap te ngaman le amu asistan di naral sekretari yang KSU senang rimunit te naliang i persajuri yang public hearing yang Shree simen awdauman ha arpau terik yang ni benai me arpa arterik yang benai me te nete i kerpat i wa yani awa embor ya ka embor wa upendamo yang ni public hearing kat wa ikan rum kan ram bom pubaji po chnong po thau ni bha bun ki paranong chang chnong iwa ki warap ki wa em thau ta halum sarman nete dau te amade yu ini wadap le ani public hearing wa aryo ile woro wa em du kam tu ci spangut wa em tang wa bun hi pai ba wam yo upsia ci yang lespa sus spangut kam tu yo upsia woro tene ti daw wa i aram kwa iman ngam tu wadap te kwa i pandam no ka katun puba ini kenram po chnong te wat yani awak litin le au khoj wa jingar wa bun ni do iwa MK te IRM kwa i jiklia te daw te ijeni hanong rim wa percha yani public hearing. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.